Kajingsha jing it unong yalam ka Voice of the People Party VPP uba Arden Miller Besayomad bandawa khmi biang ya ka reservation policy ne ka bha yo kam yo jam jong kisamla wat kam wat jam menta kalane lais ni lenter penban nakalyang ka sarkar jilla hapo ka jingalam ka National People's Party NPP bat kiwai ki party ki badan ha ka sarkar MDA 2 kelas ngap man halor ka ne ka jingdawa ka VPP ban khli ne khmi biang ya ka reservation policy kani ka jingsha thangan uba Arden kalapen khi ya kiseng bhalang kinong song snong bat kilatu cha ka yeng share dara basong sha jing et uba Arden ha additional secretariat Shillong ban I men siam bat ka jingkushan ya ka jingdawa khmi bat bishar biang ya ka reservation policy uba Arden ularai ba unum ki na kani ka jaka ban penbor ya ka sarkar ban ya kren ya ka reservation policy tolong kan teng back pembangilan depan keren ba nila shiming ni ka sim jam ban pelong ni ka jing shat khan mo sha jing it ka ba plembu por tat hadu ba ka sarkar kan da rai ban penbek ya ka reservation policy ni ka jaka tat hadu ba ka sarkar kan da penbek ya ka reservation policy